Kakubor kabasmusi ya umukesh ambani namar ba kajiyo kaladu no hinyo 5.5 million ngut kinong pendankam ya kajiyo tang hapo lai posni. Namar kajing budor kabarem kajiyo bat kivei ka BSNL menta kalabu kajing yakun kabakrau persya ya ka Reliance JIO jong umukesh ambani bat ka Airtel jong usunil mital. Ha kajing kudor palat ka Reliance JIO ka company ka bahetam ha India ka balayalam da umukesh ambani kaladu no hadu hinyo 5.5 million ngut kinong pendankam ha kashi benai menta usnam. Namar ba kinong pendankam jong kai kila kala sha ka BSNL ka bade ka jong ka sarkar hadin ba ka JIO kala pin kudor palat yaki mobile recharge na do basdang jong benai nai tung arhajar arhusa. Kat kum kitalong kubor balapan mi da katanat penyai telekom jong keri India kaya tu ba kinong penyai yaki telekom shimet kelum lang kiladu hadu 4 million ngut kinong pendankam ha ubnai nai lur arhajar arhusau ha kaba ka JIO kalamat ya kajingdu kaba kharau tam kaba hadu hinyo 0.9 million ngut kinong pendankam kat ba ka Bharti Airtel pat kaladu iwei 0.1 million ngut bat ka Vodafone Idea pat kaladu iwei 0.1 million ngut kinong pendankam ha ka ju kapor kat ba ki telekom shimet kidang yai piteng bandu ya kinong kersan ka BSNL pat kala nangkiu kinong wan shaka kiba kaladu ha kipor baladap hakaba hakane ka kanti pat kala yo hadu 1.1 million ngut kinong kersan kibala PYNKYLLA biang ya ki number jungki shaka BSNL ha ubnai naitung hajar arhusau kat kum kajing tip na ki khubor ka Department of Telecommunication kala yathu ba hadu iwei 0.1 million ngut kinong pendankam kila kala shaka BSNL na ki telekom shimet kum ka JIO VI bat Airtel ha ubnai naitung kat ba ha ubnai nailur pat kala nang kiu shaka R.2 million ha ubnai nailur pat iwei 0.2 million bat ha ubnai risau pat 0.0 million ngut kadi oti kala ya thuru ba haswa ka jingkiu dor ki recharge plan kata haswa ubnai jiliu arjar arpusau ki babun ki lapin kalai ki number jongki shaki telekom shimet kum ka JIO bat ka Airtel na ka BSNL henry dangshan pat hadin ka jingkiu dor jongki telekom shimet ki laphai biang shaka BSNL dang hakini ki bnai bala adab ka BSNL kat kum kajing ong jong ka DOT kala yo hadu palat repusan lak ngut kinong kersan thamai ha ka network jongka bat kane kala bu kajing ka bakrau ya kinong yalam ka Reliance JIO umukesh ambani bat ka Airtel usunil meta.